Te ngin ïa phai noh sha ka bynta kaba ar kaba kren shaphang ka daw jong ka jingmaham. Ka dkhot kaba ar. Ka daw jong ka jingmaham. Kaba nyngkong u kren shaphang jong kaei? Um don uba lah ban lait na ka jingjynthut ha ka jingim. Peit hangto, namar haba bun kiei kiei ngi jynthut baroh. U Jakob u pdiang khlem jingartatien ba baroh u hap ha kiba bun tylli ki rukom. U Jakob u pdiang ïa lade rukom jong u, ong kein ba nga ruh ngam lah lait. Hashah ïa kaba ngan wanrah ïa kane ka jingshisha ba ym don uwei u briew ruh uban ym hap, uban ym bakla, uban ym tuid ha ka jingim. Lyngba jong kane ka jingkylli jong kane ka jingshakri jong U Trai ka Testament Barim, nyngkong u Eliphas ha ka kitab Job ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 17 u kylli kane ka jingkylli, ngan pule na ka Baibl Khasi kaba thymmai kaba u kylli kumne. Hato don uno uno uba hok ha ka jingkhmih U Blei, lane uba sngew ha khmat u nongthaw jong u? Hato don mano mano uba hok ha khmat jong U Trai? Hato don mano uba khuid pura ha khmat jong U Trai? Ka jubab ka long em. Nangta u David ruh u kylli ïa ka jingkylli ha ka Salm kaba 19, ka dkhot kaba 12, kaba lain kaba nyngkong u ong, uei uba lah ban shemphang ïa la ki jingbakla? Don ki por kiba ma nga ma phi ngi leh ïa kaei kaei kaba bakla, ngim sngewthuh ba ka dei kaba bakla. Ngim sngewthuh. Tad ynda ba u Mynsiem jong U Blei la pynpaw ïa kato ba ka dei ka jingbakla, hangta ngi sa sngewthuh. U Solomon u briew ba stad tam ha ka pyrthei u ong kumne, Proverb lynnong ba 20 dkhot ba 9. Uei uba lah ban ong, lane uei uta uba nud ban kren shlur, nga la pynlong khuid ïa la ka dohnud. Nga long khuid na la ka pop. Mano ba nud ban ong, nga la long khuid ha ka jingim jong nga, ngam don ka pop kawei ruh? Ym don mano mano ba nud ban kren kumta. Namar kane ka daw u Jakob, oh, une u Ïoannis, u long apostol, u thoh ka shithi, u ong, uno uno uba ong ba nga khlem pop u long ba lamler. Ha ka bynta kaba ar kein jong kane ka dkhot u Jakob u kren ïa kane. Ka jingsan bad ka jam mynsiem, ïa ka jingsan bad ka jam mynsiem la ithuh na ka ktien ka thylliej kaba ki briew ki kren, ne kaba ki bangeit ki kren. Ka kyntien ba janai kaba u Jakob u pyndonkam ha kane ka dkhot, ka mut ba um hap shuh ha ka jingdun, um hap shuh ha kano kano ka pop lane um pyntit shuh ha kata ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong u. Ka mut ïa kata, ka mut sinless, ka mut kumta. Hynrei ka mut aïu hangne, ka mut kein uno uno uba la san ha ka jinglong jingim kaba ka jam mynsiem, lane uba lah ban teh lakam ïa ka met ha kaban ym leh ïa kaei kaei kein kaba pynjah burom ïa U Blei. Khamtam eh ïa u thylliej. Ka mut ïa kata. Ka kitab Proverb ka kren barabor kein shaphang jong ka jinghusiar ban pyndonkam lane ban kren ïa ki ktien na u thylliej jong nga jong phi. Hashah ïa kaba ngan pule kitei ki dkhot, phi lah ban phai lang sha ka ktien jong U Blei, ngan shu pule beit, ngan ym ai ka jingbatai. Ngin ïa phai shuwa na Proverb lynnong kaba 12, dkhot kaba 18, kaba ka ong kumne. Don kiba kren thlumur kum ka jingdum ka wait. Hynrei u thylliej jong uba stad u long kein ka jingkhiah. 13:3. Uta uba sumar ïa la ka shyntur u ri ïa la ka jingim. Hynrei uba pynlong ïa la ki rmiang shyntur un ïoh ïa ka jingjot. Ka lynnong kein kaba 18, ka dkhot kein kaba 6, 7 bad ka dkhot ba 21 ong kumne. Ki rmiang shyntur jong uba bieit ki pynshut sha ka jingïapyneh, ka mut sha ka jingïadebate. Bad ka shyntur jong u ka dawa ïa ka jingsympat. Ka shyntur uba bieit ka long kein ka jingpynjot jong u. Bad ki rmiang shyntur jong u ki long ka jingriam ka mynsiem jong u. Ka dkhot kaba 21, ka dkhot kaba shyrkhei bha, haba kren shaphang jong ka jingpyndonkam ïa u thylliej ka ong kumne. Ka jingïap bad ka jingim ki long kein ha ka bor jong u thylliej. Katba dang shitom ban synshar ïa une u thylliej, ine ka shyntur jong ngi, katta ngi nang kloi kein. Ym tang ïa kaba ngin kren ïa kaei kaei kaba long ka thok ka shukor, ym tang ïa kaba ngin kren ïa kaei kaei kaba long ka lorni lorhap, ym tang ïa kaba ngin kren ïa kaei kaei kaba arsap, hynrei katba ngi dang tlot ïa kaba ngin teh lakam lane ba ngin control ïa ka shyntur, ïa u thylliej jong ngi, kan long kaba suk ba ngin ai lad ïa kiwei pat ki dkhot met ki jong ngi ban leh pop. Lada ngim teh lakam ïa u thylliej jong nga jong phi, ba lada jia ngim pan ka jingïarap khamtam na U Blei ba un teh lakam ïa u thylliej jong nga jong phi, kan long kaba suk ba ngin ai lad ïa ka kti, ïa ka kjat, ïa ki khmat, ïa ki shkor ban leh ïa ka pop. Ki nonghikai kiba pynah bha ka ktien ka thylliej ha ka jingkren jong ki lane ha ka jingïarap jong ki, lane kiba nang ruh ban kren, ban pynïaid, ban pynïadei. Oh, ki don ïa ka bor ban ïalam kein ïa u paidlang jong U Trai kein. Hynrei ha kajuh ka por lada jia ba kim teh lakam, kim control ïa kane ka shyntur ka jong ki, ka don ka jingma ba khraw. Nga ba nga pyrkhat shaphang jong kane, mynba nga shong nga pynkhreh ïa kane ka jinghikai. La kumba ngan ong, ngam kwah shuh ïa kaba ngan ïeng ban kren hangne ha khmat. Namar balei? Haba nga examine, haba nga ïit ïa lade kein, khamtam ïa kito ki jinglong kiba la leit noh ha ki por ba leit noh jong ka jingim. Nga shem ba ki don kita ki rukom kren ki jong nga kein kiba long kum ka wait. Ha jaka ban kren ïa ka ktien kaba long ka jingkhiah sha kiwei, ka jingkyrkhu sha kiwei, ka long ban ka ktien kein jong ka jingtynrah, jong ka jingpyndung pynban. Ym dei shuh tang ïa ki dkhot jong ka ïing ka sem jong nga, hynrei wat ïa kita kein kiba ki shakri jong U Trai kiba ha shuwa jong nga ruh kumjuh. Nga shong nga duwai, nga pan map na U Trai, nga ong Blei map ïa nga, hikai ïa nga pat ba ngan ym leh shuh ïa kane lano lano ruh. Ngi donkam ïa kaba ngin control ïa u thylliej jong ngi, ïa u shyntur jong ngi. Ban shu kren ïa kaei kaei kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud ka long kaba sniew ba don kiba ong kumne, nga la ïoh kren lut, to biang kein la hun jrut. La ïa pyllait lut na. Dei? Kaba em ba pyllait shabar, ban ïa kaba shet hapoh te, ba pyllait beit kumto, hynrei ngan ong ïa phi, ha phi te kaba ha ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei, bad ha khmat jong ka jingbishar jong U Blei, phin sa hap ban ai jingkheiñ ïa kato ka jingkren jong phi. U Jisu u hikai ba ka don ka jingïadei jong ka ktien kaba ngi kren bad ka jinglong jingim jong nga jong phi. Lukas ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 45 u ong, naba na ka jingshlei ka dohnud ka shyntur ka kren, mut kaei kaei kaba don hapoh ka dohnud jong nga jong phi, mih lut shabar. Ngi kren don burom pat ngi ong kumne. Eh, kane te nga shu sngew ma nga kein. Hynrei kato ka jingsngew ka jong phi ruh ka dei ka jingpynpaw ka jinglong jong ka dohnud jong nga jong phi. Jisu u ong sa kumne, kynmaw ba ka ktien kaba ngi kren ma ngi kan hap ruh ha ka jingbishar ka jong U Blei. Mathaios ha ka lynnong kaba 12, dkhot ba 36, 37 u ong kein, man kut kawei pa kawei ka kyntien kaba ngi kren, un sa pan jingkheiñ U Blei. La phi kren sha ki khun, la phi kren kein sha u kurim jong phi, sha ka kurim jong phi, la phi kren sha ki bahaïing basem jong phi, la phi kren kein sha ki nongïalam balang, la phi kren kein shano shano ruh, un sa pan jingkheiñ ïa kato ka jingkren jong phi. Namar ba ka ktien ka lah ïa ka ban shah pynrem lane shah ïaroh. Khamtam leh kata ka sngi bishar jong U Blei. Kumta ka jingsan kaba kynja mynsiem ka donkam ïa ka jingteh lakam u thylliej. Phi kwah ban san ha ka jinglong jingim kynja mynsiem jong phi, control ïa u thylliej jong phi. Ong Jakob.